jingpule na kitab beningkong kisiem kelenong kebashipo kerkon iwei hadu shipo kala jia ba haba kisiem shia ba kala yu sngo ya kanam Solomon kala wan bantenju ya u da ki jingkli ki ba e kala poi ha Jerusalem bat shibun ba kinong bud bat ki ud ki baket ki jengyu bi shikat dei kaksiar bat ki mokordor enda kalawan sha Solomon kala yathu ha u kat kaba kadan ha kajingmut jongka Solomon ula jubab ye kijingkli jongka baro omdan ai kabri ba usim omla ban bata yaka tiha ba kasim sheba kala yoi ya kajingstad baro jong Solomon ya kaying ba ulatay ya kajinbam ha kami jong ya kajaka shong jaka sa jong kirangba kitkam ya karukom shakri ki shakri jong u ya ki jan riam jong ki ya ki nongra khuri jong u bat ya ki jingterwa thang ki ba ulaterwa ha ki ying utrai kala shudum bun kumta kala ong ha usim kanam ka bangala yos ngo hari jonga shaphang ki kam ki jam jungphi mat ka jingstad jungphi kalong ka bashisha gamshim ngen ya ki jingwan ya thu tat hadu bangala wan yo hi da ki khmat na jong na shisha omshim la ya thu hanga wat marshiteng ki jingstad mat ka jingroi jingpar jungphi kapalat ya ka jingwan ya thu bangala yos ngo ade ka jingsuk kitnga jungphi ade ka jingsuk ki shakri jungphi ki bayeng barbor khmat jungphi bat ki bayos ngo ya ka jingsta jungphi long bala kirkhu utrai Blei jungphi ubalas ngo ba ya phi ban ubala penshong ya phi halor ka khet Israel namar ba utrai ula yet ya ki Israel shijunom ula penlong siem ya phi ba phen duk bishar hong bat penyaj hop nangta kala ai ya usim shispa arpho talent kaksiar shi kat deba ki jingyu bi bat ki mau kordor ompat jupoi jingyu bi shu kat kine ki ba kasim sheba kala ai ha usim Solomon ktien jong Blei kasam lai phu hanyo kad khat san hadu henriu lai phu hadu lai phu wei bat lai phu khandai hadu sau pho do ai ti ha utrai la ka jingim shania ha u bat un sa pet hi ya ka jing bha jung phi an sa pen phu kum ka jing shai bat ya ka hok jung phi kum ka por shi teng sngi ki ktien jung u pa hok ki long ki bastat bat uju kren ya ka badai ka an u Blei jung u ka don ha ka do no jung u ka jing jam jung u kimla tersiang ka jing pen em ya ki bahok dei na utrai ka jakari jong ki ha ka por janjar utrai u yaram bat upen em ye ki upelan ye ki na ki rius new na ba ki la pedri shau ko gospel kat kum u Marcos ka nong ka bahinyo ka khot khat saw hadu at pulai nangta u Jesu ula khot yang yaw pat ba bat ula ong haki tus ngap yanga phi baro pat prashang mat smol thu omdan ai nabar ka barung hapo jong ubriu ka bala ban pentinget yu penban dei kata ka bami na ubriu ken ka ba pentinget yu ladau no don kishkor ban ngam to unsha skor haba ula I no ya upat ba ura ledrung hapo yeng bat ki senran jungu kilakili shaphang kane ka pharshi phiru ki balun jingmon kum ki wei patmo u Jesu ula ong haki phims nguthu omdan ai ka barung ha ubriu nabar kabala ban pentinget yu namar kam let ha ka do nu chu Henry ha ka nirba bat nakta ka mino haba let road kumta u Jesu ula khen khu ya ki jinbam baro nangta ula penbot kata ka pami na ubriu kata kin ka ba pentinget yu nabasha po na ka do nu ubriu ki mi ki jingkwa ki basniu ki
ki bay lam ye u bantu ban penyap driu ban klim ban kwan la non bat ban le ki kam sniu har rukom ke jing shukor ke jing lik klem ran ke jing pihun ke jing that rom ke jing hangame bat ke jing mutrop bi baro kine ki jin sniu ki mi rashapo ubriu bat ki pentnget yu ka gospel jong utrai ke jing pule na